Hadin ka jingbom tikna shu ka Barcelona banwan ra ya Lionel Messi mi ka we ka club na Europe banterwa ya kuble ya pi ki parlo ki bistanat ban sangap ya kare ka kubo sport ha kare ki channel katkum ki telong kubor layatu ba warla Lionel Messi umla shu ban wan pai sha ka club FC Barcelona handrai unu rangale kai ba paunam jong ka club Inter Miami udang la ban wan pai biang sha Europe menta kaliur ka lawe jong Lionel Messi kadang don hapdeng ka jing artatin namar ka kontrak jong bat ka club Inter Miami kan sakut no menta hakabakut jong ne usnam hakabas dang jong ne ubnai ka khubor na David Ornstein jong ka Athletic kalapen pau ba ka club Inter Miami kangej skam hadu kata-kata bau ne urang lekai barim jong ka club Barcelona unsa penjalan biang ya ka kontrak jong bat kan ya ka club warla kala don ka jingpen bor ka bajur nakawe ka club jong ka Saudi Arabia kata ka Al Ali kabadai ka club kabala job ya ka AFC Champions League ha ka bakane ka club menta kala penkre bantli dor ya Messi bat banterwa ya nakam taban penyaso bat kane ka club ha ka ayo merekai ka bansawan handrai warla ka taru ka club Inter Miami kasngeu scam hadu kata-kata ha ka baki ngei scam bau Messi unsa penjalan biang ya ka kontrak jong bat ka club Inter Miami ka Athletic kala pentip ha ubnai April baka jing penjalan biang Messi ya ka kontrak jong bat ka club Inter Miami kala jam ha ka ban sayo i yo Messi ban yalam ya ka club ba menta jong syaka madan ka thamai jongki ha ka Freedom Park ha usnem arja arpundri handrai hadu mentau Messi dong sangap jar bat shom la pen pau laun penjalan ya ka kontrak jong bat ka club Inter Miami wala ka taru nakaleng ka club Inter Miami ka don kecing kermen bau Messi unsa penjalan ya ka kontrak jong bat ka club bat nakaleng ka club Inter Miami kan sapen bena ha kano kapor lada Messi un penjalan biang ya ka kontrak jong bat ka club ki telong kubor hadu menta kin parla ban pentikna lau Messi un ne biang ha ka club Inter Miami ne un legon penyaso syak club na Saudi Arabia susu ki telong kubor ki liatu baka jingkang ban wan pai syak club Barcelona menta kala khang nakamta Lionel Messi warla kataru Messi ula ban wan pai biang sya Europe namar bo yo ya ka jingterwa lane ka offer nakawe ka club na doba Europe kata ka Como kabade ka club bele kai ha ka Series A kabala penyaj da uparlok parim jong uset Fabregas bat nakaleng Lionel Messi hadu banda penmi ya kane ka kubor umparla ban rai tikna laun penjalan biang nem ya ka kontrak jong bat ka club Inter Miami lane un lek pai biang syaka club kaba uale kai na dudang kena ka Newell Old Boys lane un lek ban penyaso syaka club na Saudi Arabia ka Al Ali lane un lek pai biang syaka club na doba Europe kaba uliyo ya ka jingterwa menta naka club jong uparlok barim jong uset Fabregas ka Como kabayele kai haka Series A ka Inter Miami ka kwae ban bat ya Lionel Messi ka Al Ali menta kala penkre ban klidor ya Lionel Messi ka Como kala deb ban terwa lane kala deb ban offer ya Lionel Messi handrai shom la tikna satya la Messi unsa ha Amerika ne un lek ban yele kai sa Saudi Pro League lane un lek ban yele kai sa Series A namar ba Messi kwa ban poi haka dur ka bahatam nakam ta ka FIFA World Cup jong usnem archar arput riu te parlok nin sapai bat kan wa ka club Messi un lek ban penyaso lada unmi na ka club Inter Miami lane unne haka club Inter Miami te parlok tan kile ki kubo ngangai be plas ngautu ngin secondu hakoi pat ka video kublei shibun